nga pedang sobhai philang baro lang bajong ani kapor ka pamenta bat ngai kublei ro ya philang baro ka kerteng ka pathyang tam ka balong nong panim jangi Jesus Christ ka khubor ya ka bangin yo ya ka banya puson lang bajong ka ni kapor ka pamenta kalong ya ka bangalapan song nong rem na uhabakuk kalanong ka balai ka dekhat ka bakat pra haduk kat khandai ki kentin ki ba ongkum ne ban ngan sat kemen hau trai ngan le kemen hau blei kajing pen im jonga u Jehovah u trai ken u long ka bor jonga te u pen long ki kijat jonga kum ki jong ka skei bat un pen yat yanga halor ki jaka jrong jonga bat kapang pedeng ki bangin yo ya kabanya puson lang lemba jonga ne ka por ka pamenta kalong shania ahu blei hapdeng ki jing janjar shania ahu blei hapdeng kicing janjar ha ka kitab Habakuk ni Shem ya unang ya thulupa uba Shem jing ha ka bayadei bat ki jing kli shaphang ka hok ka jing janjar bat ka ktin jong ublei hapdeng ki jing khanwen u Habakuk u yo i baki breu jong u baki Shem jing janjar hapdeng ki jing pamsap bat kajing ma jong kajing sha one heart ma kaba ap yaki breu jong o udon kajing kali bakum no ublei usha yakum kini kajing tanjo udon ni kene kajing kali ba kumno ublei usha yakini kajing tanjo ukali ro balai ba me pen i hanga kajing boman balai ba me pen i hanga kajing boman ladangi pule Habakuk kalanong kabanangkong kadakhat kabalai kajing long kajong Habakuk ha kajing sngo janjar bat jing sngo klumar jing mot kajong u kapen i ba ma u kum balong mangi hi bangi judon ki por bangi mat ya kijing bada bangi mat ya kajing ngi wat ya kajubab ngi shem jing rangkat kajing arta tien ro bat ngi kwa ban yo ya kajing song hanri kat ba u Habakuk udang duai kadon ka ba phla kadon ka ba phla ya ka do nut ka jong u ka ban pen kala ya ka do nut ka jong u lo ong lo kala na ka ba kali jing kali ya ublei shaka babu ya ka jing shan ya ka jong u ha u klem da khen ya ka jing long ka jing man Habakuk kalanong ka balai ka dokhat ka ba khat nyaw hadu ka dokhat ka ba khat khandai upen pau ya ka jing ngen kabadon buar kabakren hangi menta upen pau ya ka jinget kabadon buar kabakren hangi menta wat laki baro saudong jong u ki pulam nabala un om phu sentiu uding dombor lemne on om shemso hagi dingwan ka jing minot uding olip kan do bat kileng kha kin om pen mi jingbam ya kilang brot an pendu no na ki jingker batkin omdon masih hakisam undang sngo sukmen ha ublei kajing kali kalong undang sngo kemen ha ublei balai namar ba utip ba ublei ulong kabor bat kajing penem kajong o bat hakane kapor ngawara ro ya kilai teli ki sembo perkhat ya ka bangin ya pet ya hakane ka banta kata ka banengkong kalong kajing kemen ha ublei watlah pedeng kijing janja kajing kemen ha ublei watlah pedeng kijing janjar haka dekhat kabakhat pra u Habakuk jet banlet penlet jingmot haka jinglong bom jukala jong ublei haka dekhat kabakhat pra u Habakuk ujet ban penlet jingmot haka jinglong bom jukala jong ublei u Habakuk upen bena penban ngan shat kemen ha utrai ngan le kemen ha ublei kajing pen im jonga kane kajing kemen kam shemla day tang haga jinglong basabar hanre ka day katon rai jong ka jingdon rangkat bat jinglong basisa jong ublei hangni u Habakuk upen inuksa yang i shaphang ka jinget ka baskem ka jinget ka basanya ha ka jingbha bom jukot ka jong ublei ban kemen ha ublei ha ki por ki ba kam day ka jing sngo ka ba wan hi
kalong ka jing le ka badon jing tmu jong ka jinget kalong karai man bu ya ka jing shania jongi ha ka jing bha uble wat haba per thei saudong jongi ka sngo kam dan jing karmen sho u haba ko upen i yangi u haba ko upen i yangi bangila ban syam ya ka jing kamen namar ba uble jongi ulong ubom jukala bat ubas kam wat haba ki e baro haga jing iem kisngo bakim skam kabaar kalong uble ulong kabor jongi uble ulong kabor jongi haga de khat ka bakhat khandai u habakuk u khat ya uble utrai bat upen pa bo ulong kabor jongu hangne updyang ya kabor bat jing sansar jong uble halor ki e baro wat apding ki jing ya syam ki ba uya kendo u habakuk u syam ya kabor na ba utip ba uble ulong ubadon bor bat ubadon kat haga jing iem ka jong u ka ba man lakasi da ka ba khat ya uble kabor jong u habaku upen pau ya ka jing shanya jong u ha uble umla ban sha ya ki jing yale ki badon hakmat jong u tang halaka jong kabor umla ban sha ban yale ya ki jing ki badon hakmat jong u tang halaka jong kabor udon kami kabor uble ban kersan ya u kador bau habakuk upen don kamah ne kalong kabadon dor upen long ye ki kijat jonga kum ki jong kaskai bat un penyat yanga halor ki jaka jerong jonga kiskai ki long ki bastat ki baskem ki kijat wat hagi jaka lum hakajuk kar kom ru uble upen la yo habakuk hakane kabenta bat yang ngiru ban ya syam ya kalenti ki ba bat ki bom tikana da ka jing ngos kam wat haba ka jing ye lenti jongi ka jing im ka jongi ka sngo makam don jing karmen shu uble u ay ka bor ka jing ngos kam bat ka jing yalam ka bangi don kam banyat saprang bat ka benta ka balai kalong ka jing im jong ka jing shanya ka jing im jong ka jing shanya bat ka bakmen ha ka jingen ka jing im jong ka jing shanya bat ka bakmen ha ka jingen ka jing ye lenti ka jong habakuk ka hikay yangi ba ka jing shanya ha uble kamde tang na benta ki khalep mat bangi yo ya ki jing karkhu henry ka de banlong ka kot jongi haman la ka ayong ngala ban ong utrai ubadon bor ulong ka bor jonga namar ngi don ya uble ubakular bandon rengkat bat ngi wat hakit hem ki badum tam sam ka ba arpulai ka dekat ka basau ila ban syam habangi pen thama ya ki jingmot jing perkhat jongi saka jinglong basisa jong uble ngi sedang ban mat ya ka bor jong u ha ki babun ki rukom ki bathamai ha ki por ka jinglong bom thikna bat jing nila ban ya pusan ni ka ktin ka jong habakuk da ka bangi ong baga jinget jongi kamsong tang ka jinglong jingman basipor jongi watla ka jing syam kalong ka ba katno ro u habakuk u khat yangi ban shanya ha uble ban yet ya ka jing kmen hasunda jong u bat ban yo ka bor na ka jing it jong u kane kamut ba ki jing yale jongi kin no kamut ba ki jing yale jongi kin no henry kamut bangin ya kendo yaki da ka jing yo I ka ba thamai ka bala te som ha uta u ba kham kraw ban yano ka jing tenju u blame yo ban kor khoi ka ne ka khubar langkon lang ba jong ka ne ka step na ka banta ka buram ka jong blai amen tong in ya doai saisin pat prang isu ban aingo lang ba jong ka ne ka por ya ka ba malayalam pat sa sisen ngi trai ya ka bangin yo ya ka ban yo pusan ya ka khubor ka jing sisa ka ktin ka jong me bat ai ba ka khubor lang ba jong ka por ka bakran saphang ka jing shanya apdeng ki jing hoi bun sin ngila ban mat apdeng ki jing ki babon ka jing em ka jong le se teng teng isngo bangila du jing karmen ba nom don shu balak ban yarap
Andre kani ka bonta kani ka khubor kapan kan mau ngi turai bah bangi phai samya menyerap ba men ai bor ngi turai bat menyalam ka jing im ka jongi ka ba malakas ngi nang yalam ru turai ki por ka brang sa ba ro ka jing im ka jongi sngoro ko pa ka jing dua syakri bare jomya hakar tem jisu ngan doang pan kani pro amen